Na Rympei U nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization HITO, hakini kising kalaya kendo yung Chief Executive Member CM nyo ka Khasi Autonomous District Council ki CDC, halo ka jinglong pisabi an kumba san hajar tengka ki khyrdop khong khajna, naki kalikit nga hapuriang. Habakarin sikilap thai kubor Presiden nyo ka HITO uba dan bok dakar, ulong bana kaliang jong CM uba syembol lang renja, ulakular ban simkia, ban simti ban penyak no ya ka khyrdop khong khajna, jong katanat klaw ka council. Kat ko mujing ong jong Presiden ka HITO CM nabynta kasing kata ka shitarik jong yayong an ban kut no ya ka jing aiwa shaki riu shimen bari ki jaka khong khajna jong katanat klaw ka council an pej hino da ka district council. CM ulong ba ya ka tega khyrdop lai wai da ka isi barim ka ki CDC shaki riu shimen ban khong khajna bar ulakular bakani ka isi thamai kan shimti hi no ban penyak ban pej ya ka tega khyrdop hadin bakalami ka kenrum kenram ulong baka seng kadawa baka district council ka day banle nakabateng persya ikite ki balung pisa bean naki kalikit nga ubadan bok ulong hakithan nyong kendong ki paidbah nado ki khna ki kit nga a lai borni namar makim la kot bor ban thang dakat tenong gas mrekini ru ki lahap ban siu khajna bat kani kalong ka ka bapen kathang mansim ulong baka seng HITO kanyai pek ngor bat kanyai bot din nang ni sakmat laka ki CDC kala ni ban te lakam yakani ka jingkrong pisa bean